wieh da katei ka jaka kaba ym pat bit dai kein kane. Da kane yn wieh hatei poh pila. Te kine kiwei kiwei te ym bam shuh re namar ba im solar. Dei. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ba phi baroh sha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te mynta ka dei ka sngi kaba 3 ne ba 4 jong ngi la klet. Te mynta ngi la don ne poh MG Road hi. Ka kham don jaka shuh ban leit shano shano ruh namar ba ngi ruh dang phi la ïohi hi to ka video ba la dep ba ïoh pang. Te ngi kham nang plan shuh kein ba ngin leit kai shano shano, te mynta pat ngi kham expect re ba ngin mih shabar ruh. Te ini shu ong ba ïa nga la shu kham khlaiñ, te ïa ngin ïaid kai tang hatei MG Road ruh. Tang ban ïoh lyer ei mo. Te nga ong te chal ngi mih kai mynta la 4 baje, ngi mih kai la kham biang hi ka por ruh, ka sngi ym don shuh, te la kham biang hi te da ïaid kai ruh. Te mynta ngi don ne ha MG Road, te mynta ngi mih ïa peit dukan bam, ngin ïa bam ja sngi syndon. Namar ba dei ruh ka, hooid, dei, kong ka jong ngi kaba wan mynsngi. Te sa ba ïa hap dih dawai, te mynta ngin ïa peit bam, ngin ïa peit dukan ei, nato ngin ïa bam ja, da bam ja ngin sa pyni biang phi ïa kane ka MG Road. Bad ïa katei te shiliang ruh ngim pat leit re, te ngin sa leit mynta ngin sa pyni phi. Bad ngi ruh ngin peit ka long kumno, bad phi sha ruh sa peit ka long kumno, lada ka itynnad sa comment mo, sa peit kane ka video haduh ban dkhot mo, paralok. Paralok, kane kein ta ka MG Road mo, lada don na pdeng jong phi ba ki skip ïa ka video ka jong ngi, te mynta sngi pyni biang ïa phi kito ki bym pat ïohi ïa kane ka MG Road ne poh Gangtok. Peit ka long kumne, peit i bun briew bha. Te ngin ïaid noh shatei namar ka don ka jaka bam. Peit ki jaka shongthait kito. Ni ruh jaka shongthait. Man ki lynti ïaid to shitu ba ïaid kali shitu shiliang. Man ki lynti ïaid nane em ki don jaka shongthait lut. Ine bam lo. Ta chal. Peit i bun briew ha. Masi. Peit ka long kumne kein ta ka MG Road. Shatei shiliang te ym dei shuh jaka ïaid kali, la dei jaka ïaid briew. Tang natei kein hap kiew shaneng. Ne. Ka long kumne peit i. Mynmiet ruh hoi hoi ha. Phi mynsngi ruh kan ne mynmiet lei te bun bha. Ei thiah sa dei, peit shapoh, itu lei. Hei. Te na dei, te chal ngin ïa mes shapoh. Ini lei kwah peit tang ka dur. To. Ni kwah ïaid beit, ni kwah kiew beit drong. Ta ïa. Itynnad ha dei. Hei. To. Shapoh. Ini ka view. Hei. Ini ka view shatei. Ini ka view MG Road ne. Utu la pynmeh lain. Te paralok, katto mo ngi la, phi i ba ngi la pyni shi jrong mynne ba ngi la rung ngi mut pan bam. Te ba i jong hapat kwah bam na ka thali te shi jrong pan don thali ra ka don tang ne hapoh, hapoh ba jrong di kajuh hi te ngi hap wan bam ne hapoh. Te mynta ngi la pan thali namar i kwah bam thali i pan veg thali. Nga pan noh da ka dohkha da ka fish mo te ngan pyni phi peit. Ïoh ne ba thiang ba thiang ne ne ba thiang ne. Fish thali ne dohkha, thyphan, dai, papar, tu bindi, ni tu ba thiang. Tu veg thali. Tu veg thali jong i. La hun la ïoh. Bam luma. Te. Try ka trip jong ngi ruh ngi hap ban shorten hi ma bi. Oi. Kumne te. Dang bakla ngi hap leit phai noh hi lashai namar bym suk khlaiñ. Haduh ba i bi ruh i la thak lieh. Balei nga pang kumne ngam ju pang em kat balei. Te ym lei lei to. Mat ka dei ka sngi ngi ba ngi hap leit phai noh shi ïing. Ka dei. Ka dei dei ba ka shim leave shi kit phi ruh em. Te ym lei lei, lashai ngi la leit phai sha ïing. Health is wealth. Ta, sdang noh ïa ka bam. Ni da dei ba thiang te. Ni ko ba thiang te ni phi ba don tu shna ba dam. Ko ba thiang ne dei. Ta, mes noh kein, ta mat. Ini khlum. Jong nu ini. Jingshadien bam tang ja tyrkhong bad dohkha sdiah. Tip ne ïa. Tang ba leh kumno sha shnong kiwei ym ïoh re. Da phi ong kumta te ngan bam tang ka ja, ngan pan da ka ja. Bang. Best em? Te paralok peit, te i ba ïeit jong nga ma, i kham, im lah bam re ka ja, te i la pan noh da ka sha saw. Ba in wieh da kata ka ja ka bam pat bit dai kein kane. Da kane in wieh te popular. Te kine kiwei kiwei te im bam shuh re namar ba im solar. Dei. Wat nga ruh peit ngan la sdang biang khlem ka met. Ym lah bam re. Hynrei te ngi dang ngi khlaiñ bam ngi kane la lut lut ym dap hi re. Mo. Dei kane beit. Lai sien nang pan. Nang pan jong. Sien ei hap bam rim te. Shibit da mi ruh hap bam tu. Sa sa. Te. Bang. Paralok, katu ngi la dep ban ïa bam, ngi la ïa mih noh na tu na poh dukan. Te ngin shu ïaid ne shiphang hi tu ngin ïa leit phai noh sha kamra dei. Wei ne la mynta sngi la riam stai shitom bha la sem ei mo. Tang ba ym lei lei. Kan sa don sa kawei ka por, kawei sngi ban sa ïoh leh bha ki vlog se. Mo. Shu mih beit na ka kam. Oi. Shu don bok mynne hangtu ha jingtrei ba ngi ïa leit ruh kam ktah ei ei te. Ka kum jingpang jong nga mynta ka sngi te ïa naduh mynne. So tlot hi ka met ruh namar ba kawei dei bang ka bam ruh ngim da kham biang te. Ki. Oi, ka um lei te ani shane. Hynrei nga kam dawa ka met te. Hynrei nga kynmaw man ka por da ngi la leit tur ne em. Ka um te dei ban ïoh beit. Peit last ïa kane ka MG Road. Mo, peit ne sha. Da leh style bha mynta sngi. Ai, duk khlieh duk kjat. Peit last ne MG Road mo, peit sha. Te paralok mynta katu ngin ïa leit noh sha kamra namar ba mei ruh im shu khlaiñ re, nga ruh im shu khlaiñ, la sdang ban biang khlieh te ngin ïa leit noh sha kamra ngin ïa rest ei namar ba lashai ngin ïa mih noh nangne. Mynsiem ngim lah ban ngin extend shuh ïa ka tour ka jong ngi namar ba ngin extend jubor, ngin shang jubor shane namar ba ka met ruh kam long. Te bha ba ngi mih noh nangne. Ngin wan phai noh mo. Te wat shu ei ïa kane ka tour ngin pynkut noh ne, ngin sa wan biang pat ha kawei ki bnai, ha kawei pat ka jaka, ha kajuh ka state, ha kawei pat ki district mo. Ngin sa ïa wan biang. Te mynta pat phi la sngewthuh hi da pang da shitom te ba phin shang jubor, ba phin tour jubor ruh kam bha hi re. Ïoh ja, ïoh ja kaei kaei kaba sniew ne ka mo. Ïa kata hi ngi hap pynthir shuwa ïa ka khia lade. Te tang kata hi mynta ngin ïa leit noh sha kamra ba ngin ïa rest ei, ba ngin ïoh, ba ngin die dawai, ngin lum tiar noh. Mo paralok. Te paralok mynta ngi la poi mo hapoh kamra jaka sah ka jong ngi. Te wat shu ei ba ngi khlem ïoh ba ngin leh vlogs bha mynta sngi, phi la sngewthuh hi naduh ka video kiba ngi la pyllait mynne namar ba long drive. Hooid, ba ngim don ha ka met ba shait ba khlaiñ te shu ïa shitom ei te ym ban sih re. Te mynta ruh ka dei ka last day ka jong ngi, ngi la ïa decide ba ngin ïa wan phai noh namar ba ngin ïa continue sah ïa ka travel ka jong ngi. Kam bha mo ïa ngi namar ba ngim don ha pdeng ka met ba shait ba khlaiñ te ka kham shem jingjar hi. Namar ngi don tang ar ngut te lada ngi pang baroh ar ngut te kham eh hi ïa ngi ruh te. Te mynta ngin ïa poi kamra, ngin ïa lum noh ïa ki tiar ki jong ngi. Bad ngin ïa wan phai noh, lashai ka sngi mynta dei ka last day jong ngi. Ngi lah ruh ban leit shuwa ha Kalimpong ne ngin wan phai ne sa ïa peit pat de. Hooid. Shaei ka destination ba ngin leit. Lada ngi leit ruh ngin dei tang ba rest mo. Hooid. Te wat ju sngew ei, ngin sa ïa ha kawei ka sngi, ha kiwei ki bnai ngin sa ïa, ka don ka tour kaba ngi la plan ngin sa tour biang. Bad kita kiwei ki tour te ki la dei kiwei kiwei ki state. Ne lah ban dei ha kane kajuh ka state da kawei sha kiwei pat ki district mo. Hynrei hangne ngi la plan bha kiwei ba ngi sha kiwei ki district ruh ba ngin leit ei. Tang ba leh shuh kumno. Ym dei re ba ngi leh khnang ruh. Da dei ba ngi leh khnang ma ngi ba ngi kwah pang. Mano hi u briew ba ju kwah ban pang mo. Baroh khoit u briew kwah ban shait ban khlaiñ ban don ka met ka phad ba biang mo. Tang ban leh kumno namar la thaw ba ngin pang te. Ban sir re ngi hap kut noh tang hangne ngi hap wan phai noh sha ïing. Ba ngin ïoh ban take care ïa lade dei. Khublei shibun ïa phi baroh kiba la ïa duwai, kiba la ai mynsiem lem ïa nga mo ha ka por ba pang. Ba ngeit skhem mo ba ki jingduwai jong phi kin urlong bad ba ngan shem ngan jem ngan jah noh mo na kane ka jingpang. Te tang kata hi paralok, khublei shibun bad to nang ïa peit ïa ka video ka ban sa wan lashai ka sngi. Hato kan dei ba ngin leit direct ne hato ka dei ba ngin leit shuwa sha Kalimpong namar ba ïa kaba mynta ngim pat dep ban book ticket. Te khublei shibun ïa phi baroh iwei pa iwei. Te tang kata hi, bye bye. Bye bye. Good night.